Ka book pales kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinkeng aktiar lade na ka penda ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R phila ban yo ye ka na kidukan kod paro ha shilong Mentagasngi ko office jong ka field outreach bureau Nongstoin kum ka jingra khe ye ka jingda phanyau pusan snem jong ka jingla lo jong ka ri India ka blatip kum ka azadi ka amrit mahotsav ka lapanlong ye ka program bakerpang ha ka shnong maukhma awir ka badon hajan ka shnong pendang rai ha ka te ka program lapanlong ye ka jingya kop shondur ka jingya kop tho ese ka jingya kop quiz bat ka jingya kop debate bat kiwe ya ketika program lapanya dauba Feli Paul Marwin harangkat ke jingodon lang jong ikong Felicia F Jerwa officer jong ketika tenat rekam uba Dominic Marwin kum resource person uba Dominic nongsi drang badong ki officer nakatenat ke koi kekia bat kiwe hakani gesngi laidon lang ru uba regional kharkongor MCS uba shakhot kumu kongsan bat na lord jong ke jingkren uba kharkongor ula samro ke kusnam shabaro ke nong shimenta hakiti ki jingko balapan long Nakaliang GDC jongi ilakwa baha bandan lang kani program mentakasni Henry nakidawa pamla bantiar ilahap ban late no shaway ba ilapha no nga banwan sini ban mikmat menta jongi Nakaliang jongaru ngapan pa jing smoke men ka bakraw bandan lang bat phi kani kasni kalong kasni ka bakmen sibun bat yangar lapan kemen sibun habang ai Yagi long kume, but ki samla bagi hab ki barit ki belapan i la jong kasap ban mi syakmat ban tunpu ban phieng ye kani kasni hagabai dei ba kani ka field outreach bureau Nongstoin ru akwa ban pen a ki jingero yaki bagi la shim kani sin jam ban pelong kani program kani ki snong mo khma wer ringkat bat ki nong snong je kani ka mo khma wer Kerpang ia kani ka village organization kabla shim ia kani kalat ban priang kani ka program kisnon jongki hakaba gila ban ai ka platform na menta kilong kumi ki hebaret ki samla ban pen ila jong kasap bakidon bat kani klub kapan i sibun bahani kisnong kibun bah kibriye ki badon kasap bakalo kisnong ka baruspa bah kaliang jong kasap kapong nang ta Hawaii bakani kam azadi kya amrit mahotsav kani ka program jong ka sarkar India hakaban kadi ka sinjam ka sarkar India ka shim haban rakhi ka nyup san snem jong jinglai lu jong gari but kadi ru ka program hakaba ka rakhi kerpang likindong yele lai lu Bat gitu gede kraw ki bara e kari jongi syakani kerdan ka bangidan menta. Bangi so sarong banong bakari jongi menta kadon hal kerdan ka bahlor e hani ka perthai. Habangi rengkat bakiri kum ka China, ka Japan, ka Korea, kiri na Europe. Bingila banyak syong lang kaju ka platform. Banyak tainia. Bat kani borok kadi nakadaw jong kiri kraw jongi ki bala pan penpoi kari jongi syakani kerdan.